habang ima kani ka perthai dan weir ubreu ubala ban kiar ne ban lat na ki jing ki jingele jong ka jing banga snow ni ka poru kat ba pipi dang snap ya kani ka jingkran ka jonga phiru phidei wei na kita ne ka wei na kita ki bodan hapdeng ki jing jong ka jing but pi snow si pi kuslai tang pi yam pi jaumat pi ling a ka man sim pi snow si shado kata but teng pi snow bala da pi athu ya kata ka jing jong fi chi ki breu kamen toy na marba ki breu ki mla ban ya rap ye pi ni pi snow bi ru ban ya thu ni pi snow ba kam dan jing men toy na marba ka ne ki jing ka ba pi don u breu mla sho ban ya rap dan na preng jong pi le si pi pang pi shitom le si dan na preng jong pi dan na ram ka sha pi dan na preng jong pi le si ki khon jong pi ki jingai bat kim ju snap shu ye pi ki ga jing ka ba pathar ki di ki bam ki ga jing ka ba lengkar ka jing ka ba lali pi pang ka man sim pi mnot ban ong ye ma tang shu ong nam kala me ding bet kita ki khon jong pi dekat ding gen kran bat pi shu penrit bet bat pi shu set bet ya kata ha ka donut ka jong pi shu rit man sim nam tan ki khon ki ti ki jong pi ki pan bisa berngem ya pi lada phim ai kin le daga ni daga tai si kin berten bersit ya pi kila ban penpat gitar gitar ni kila ban le daga bukum kata syurit men sim bet pi snow bet bom dan mano ubala ban ya rap ya pi lali bu iki syarihab lali bu iki sejaga sumaru henry sipor ikum bakai rap henry menta kelanang palat penban pidan laga jong jing dengan snow ni ka por pidan laga jong jing ha ka jing ga jong pi but nga snow ba ni ka khubor ka dai ya pi nga kwa ba nong ifi ka ni ka sngi wa num du men sim namar kata ka ban sawan ka kham khia ban ya ka ni ka ba pi mat menta kata ka ban sawan ka kham khia kam dai ka ban kham khia ka jingkit kam dai ban kham khia kata ka jingale ka jong pi henry ka ne ka ba pi sha menta kam long i eru ban yunu jor bat kata ka buram ka ba blai ur sepen pau ha ka jing ga jong pi kata ka ban sawan ka buram juga ka khia do kata dei ta kwa ban bu subject ha ne ka sngi ka ban sawan ka kham khia ban ya ka ba menta ka ban sawan ka kham khia ban ya ka ba menta blai nga kren kum ta nga kren namar ba ka khtin ka jong blai ka ong kum ta pin shonong rim ya di hang no ha ba ki jing ki wan ki jing le ki wan pin pa sheno na kwa ban nong ifi dan ubreu bala dan unor ubala ban le ya pi dei tangu jisu ubakular wong lada pi kia ke jingkit wong wan hanga dan ubreu ubala ban nong lada pi kia ke jingkit wan hanga dan ubala ban garanti wong wan hanga ban ngangan yarap ifi dan ubreu ula ban yarap le se ka pisa ka pilan ne ki ba khndiat khnsoi rekimla ban shimno ya kata ka jingpang ka badan ha ka man sim ka jongfi ya kata ka jingmang ka badan ha ka donot ka jongfi ya kata ka jingele ka ba pipi dan lada ka dei bu ulok jongfi na ki khon jongfi na ki bhayeng basam ne kata ka thma ka badan ha po jongfi hi pi sngo marwei pi sngo kenja bam dan mano bala ban sngo tho ya kata pi dan ka jingpang depression pi dan ka jingpang anxiety pi dan ka jingpang ki doktor ru i kum bakim la sho ban ya rap ya pi but shanopin pai shanopin lai kwa ba nong ifi ka ni ka sngi do ni ka khubor pa show try ba che ka tin ka ba em mar ka ni ka de ka nong rim ka ni ka de ka nong rim jong ubrio ka ni ka de ka tin ka jong blayam ka long thik ku manga ju ong na ka por che ka por la da pi thiet tier pi shio itu ka kot de pi thiet tv pi thiet fridge pi thiet phone pi yo itu ka kot kata ka kot ka de ka jing batai ya ka to ka tier la kot ka manual book da pi puleng to fi sngo tho kum no ka to ka tier ka traikam balkum no pilaan penon kami tu ka tiar ka fi pule ya ka to ka kot tadai ta kwa banong fi ha bo blai u thau yo breu u a ya ka ne ka kot bagane ka de ka manual book ka ne ka de ka kot bangi hap ban pule khnang bangin snow tho kumno bangin function kumno ban pentrekam ya ka jing em ka jongi ka dei tang ka ne ka tien ka baba tailot ikita ki aka baro blada ka long kum ta kum no ngin le la long kum ne kum no ngin le lada jaga bakum ta kum no ngin le dei tang ka ne ka tien ka baba tai ngi na maru blai nga kwa banong fi ha bo thau yu bri shum la thau thali thek kumba ka company ka thau no ka ter ka ai ka to ka manual book u blai u thau yu fi ai ka ne ka tien ai ka ne ka manual book na kam ta jong fi bo na preng ju fi film dan ya ka ne ka tien dan na preng jong fi film ngai ru ne ka tien dan na preng jong fi film tip
ro ina ka tien renga kwa ban pentip sha fi ne ka sngi ka manual book jong ka jing em ka jong fi ka bible bala da fi puli na ka bible em fin lap ya ka juba kumno ba fi fin le fin dan fin yu fin shem ba pleng ka dan be ka lenti ha ba fi ya lam ba ki jing le jong ka jing em kumno ban la kumno ba fi fin le ka ne ka manual book ka ne ka tien ka ne ka jing hikai ka ne ka jing bat tai hang ne kan pen pi ya kata kalenti ya ka ba pi pin lai ko ma ong pi ru mene la dan na preng jong fi ki badan preng ki jing le jo ka jing em na tebet dan mano ru u ba dan na ka pertaina bula khana ka u shu em ga jing sok ngakan ma ha ka por banginang puli ka kot ba u dan we bre u basakalalong u go buddha u em ga jing sok u em ga hinre bu ka suffering jo ki we ma uru suffer lang tadeng ta ladang mano dan ru ya kata ka jing jinjar ka jing em reha ba pe ki we jinjar lang te kamu ka jinjar ka dan be ha ne ka perthai dan we ru uba lat na ka jinjar tadeng ta ka abang ifi ne ka singi la pidan ka jinjar ka jing em ka jong fi ladan kita ki jing so sat ka jing em ka jong fi dan kata ki jing so khardot ka jing em jong fi fidan ni kata ki jing ki jing le tadeng ta ka abang ifi nga pashat ifi ya ka ni ka tien ka jong blai nga ai ifi ka ne ka tien ka jong blai namar hang ni ka dan ka jing shai hang ni ka dan ka jing shampang hang ni ka dan ka lenti hang ni ka dan ka jubab bala de pikya ka jing ket phin le kum no ka babal ka yathu kum ni yang puli na ka rom la nong ka pra ka ba khat pra ka ong kum ni ka tien ka jong blai namar nga khen ba kita ki jing sha shitom ki jong ka perthai sngi ka ba menta kim long ai ru em ban ya nu jor bat kata ka burom ka ba sapen pau hangi kaksi ka jublay ka ong ka krensyang ni namar nga khen ba kita ki jing sha shitom ki jong ka perthesngi ki ba menta kim long ai ru em ban ya nu jor ba kata ka burom ka ban sapen pau hangi kamu kata ka jing jar ka ba pi mat menta kim long ai ru em ban ya nu jor bat ya kata ka ba bleun sa le ka jing em ka jong fi ka babal ka krensyang ni kim long ai ru em ban ya nu jor bat kata ka burom ka ban sapen pau ha pi kabamut lada thau de lada thau da tu ka jing thau mo da ka perla kan ke jing kit ke jong phi ka long kat ni se ka aban khia kam to henre la phi bu pat ye ne ka buram ka ban sampan pau em ka khia kum tu long kum ba ka ni ka jing kit ke jong phi ke jing ke jing le menta ka long thik kum kan phat ka sting kum kan phat lada phi nu jor ba ka ta ka ka bo blame sa ai phi ya ka ta ka buram ka ban sampan pau ka long bi kum tu kasting bi kedar ni jing haba kata ka buram kan sawan mga kwa banong ipi pleng la da don jing ka don ru ka buram la da fi don ka jing finu ya ka buram ka jong blai tadeng dak tin ka jong blai ka ong tadeng ipuleru siti ka baar siginong koren ka nigal nong ka basaw ni dekot ka ba khatnyo tin jong blai na ka por ka hikai ngi ka ongum ni namar ka jin jar ba sting jongi ka batang shibit kanang penlong na ka benta jongi ka jingkhia ka buram ka ba palat bat ka bom jikot ka babal ka krensyang ni namar ki jinjin jar basting jongi kita ki jinjin jar ngong ipi na do mene ka long bit thik ho menta fi sngo ko ba khia palat ta ka jinjin jar ndai ka babal kong ba kita ki jinjin jar basting belai la inu jor ya ka ta ka jing ka jong fi ya ka ta ka jing le ka fi ta ki jinjin jar la inu jor ba ka ta ka buram ha ba inu jor ba ka buram ka khia palat ta ka buram bagane ka jingkit ke jong phina ke jing jong phi ki sting bi kadar namar ka babal ka kran sang ni namar ka jinjin jar ba sting jongi ka batang shibet kenau maka babal ka ong neru ki jinjin jar kim de ki belong permanent nga ong na ka por ba ki jinjin jar ka don la ka jong ka expiry date kan kut ba ka don ka expiry date ke jing ka don ba ka expiry date la da fi don jing ka kwa banong fi kan sakut mata fi tiet jing bam atho ang to bagane ke jing bam kan ne hado katal ne artayo ne don ki ba arbanai don ki ban re banai henre ka wan no ka to ka por ka ta ka tarik ka ba pen kut no ka kan ke jing bam kam long sho ban bam ne ka ta ka dawai ne gino ki ba dai ban bam kam tam ka kut no tang ha ki banai ka don ke expiry date ma kwa banong ifi ka ne ke ski bagane ki jing le ka jing fi ka babal ka kran cha ne ka ong be hang ne ba ka ta ka jing jar basting jungi ka long tang shibet kanang penlong na kabenta jongi ka jingkhia ka buram ka ba palat bat wa bam jukut baga ta ka ban sawan pat kamdei ka batang shibet ka ta ka ba blade supen pau fi ka long bai ka ba yaine bam jukut kamot finyo ka ta ka balong permanent pimat jinge mentam finyo pat ia ka ta am ka ba bhatam pimat jinge menta ba finyo ia ka ta ka buram
Lesi na preng jang fi mat jing phim ju pai shu blai. Lesi phim ju ngai iro Jesu. Ndra kwa na fi kan ke sngi ba kata ka jin jar ka pi kan do. Ka de ke jin jar am ya ka ban lam ya pi cha kata ka buram ka ba khya do kata ba phin sa I ba kan ke buram ke jang pi ka ba utrai un I am ka khya plat ban ya kan ke problem ka ba pi dan. Balada wan kan ke jing ai ngu yu blai man lamba kan ke jing pi ngap ya thing ke jong blai. Lamba kan ke jing pi pai shu Jesu. Lamba kan ke jing pi Shem baru tahu bu ya pi. Ubala ban kit ya ke jing kit ke jong pi. Ubala ban le ki kamba ke jing ke jong pi. Bat ubakular bat ubale, ubakren bat ubapendap. Tadi kita ke jing jar jong pi ong trai. Kalong tang shibet ke jing jar bas tinggalong shibet ban nujor ba kata ka buram ya ka ba on semen pa hofi. Ka buram ka bakat ka buram ka ba khia hado kata bat ka balong bam jukut ka babal ka kran ni ka abangim khmi sho ya kata ki aka ki bang yu I henry tang ki aka ki bam yu I namar kita ki aka ki bang I kalong tang shibet henry kita ki aka ki bam yu I ki long bam jukut kain ka babal ka kran sai kata ba kata ki aka ki bang I kalong tang shibet ching bo pi im kalong tang shibet tang shpang henry kata ka bam yu I kain kalong bam jukut kai kata ka bam I phim pa I kai bo bleu le ka jing im jafi re ba bleu le am pin yu I kata Bar kata jing le jong blai kalong permanent maru blai uba ngingi syakri haba ule am om kalong be kabayai ne kamdai batang spor kamdai batang shibet kayai ne shabam jikot badai ta kwa ban ongi fi kan ke sngi ba ke jing jar ki bawan ha ke jing ke jong fi kadai ya ka ba fini sham yu trai phim dan jubab na wei pat nga kwa ban ongi fi kong phim dan jubab naga no ka jing tho le ne naga no ka jing ong naga no ka kerteng jong no blai Kejubab ka David tangau Jesu. Jesus is the answer. Jesu ulang kejubab na kabanta jong fi. Ba ulang kejubab ro na kabanta ka perthai. Na kabanta ka ni problem jong ka perthai barahawe. Ba kwa ba fi ka ni ka sngi ba mentala da fi mat I ke jing ero kan mau ye ka ni ka we. Ba fi shim mentalang ru hakata ka jing sha stom ka jong Chris. Ba ka babal ge tho ingi hang ne la dangi pule na Philippi ka ni long balai ka khat bi si pau ka ongom ne. Bangan yo itu ya bat ya ka bor ka jing mi pat jong bat ya ka jing slok ki jing sha jong habala pen ser yem yanga ha ka jing yap jong lada kumno ngan yo kot shakata ka jing mi pat na ka jing yap ka babal ka kran sha hang ne ka ong bu pol kran ni ka ni bangan yo itu ya bagi jing ki wan ndai tang ba fi shumat ki jing henry leng bagi jing ya ka ba pnyo ban itu ya ong ka ting jong blai pin itu you try ba dia ka bor ka jing mi pat ka jong kamot apa pidan ka jing kom ba kres la mi pat pin yu iru ya kata ka jing pin mi pat ka jong try ya pin na ki jing ba ka babal ka ong ne bat ya ka jing slok ka jing sha jong kamot pidan lang ha kata ka fellowship ne fi shim ben talang ha kata ka jing sha ru ka jong try ba pin sung tho bala fi sha shitam kat ni kan notam ukres le la sha shitam na ka banta jong fi bat ila dai nujor ya kata ka jing sha ka jong fi bat ya kata ka jing sha ka jong trayam kan ni ka jing sha jong fi kam long ai ru am tadai ta fi sha shitam kan mau kat no bo try la sha nam ta jong fi kam dai ka basuk ka ai ka bo try la ya lang ba kam dai ka ba jam shisha kan ni ka ba pi sha man tam ka long tang shishit nagata ka bau trai usha na ka mentai jong fi ba ka babel ka ohang ni ba pinyo bentaru ka ta ka jing slok ni pinyo bentalang ha ka jing sha jong habala pen seryem yanga ha ka jing yap jong kamot la pen seryem ya piru ha ta ka jing yap ka jong trai utra shi sha la yap tang ba kan mau ka nei ka wei haba la yap kam dei ka bala kut no hangta haba pi mat ini ka jing kam dei ba ka kan kut no hangta hoi lai si lai met utrai ran ha ka lom jing tap ula sakut hang tahapo andre haga sngi ka balai ula mi pat banga kwa banong ifi hang ni lada pi la yap lem pi sngo ko balai yap te pi sngo ko mam lat no lenti shu pi sngo ba ta jingdom klawan telup ya ka gm ka jong fi na mar bala tap yu try ula tap yu sha ta jing tap la khang to ma la dum mi telu ta gm pi sngo ba ta gm ka jong fi la dum mi telu ni ula berben ula ka ka gm jong fi oh shisha pi sngo ba pi mi isni shu pi sngo ko pla sa hakata ka omdom joga jingem ka bapim isyo kalat kalenti no ya kwa banong fi ukres ulami ipat paka babel ka onghang ni lada kumno ngan yokot syakata ka jing ipat nakibaya tadeng ta pinyo pediang ya ta ka buram ya ka bau train pen pau ka jing ka jong fi kum ukres ulami ipat na ka jing tap
Hagabor bat hagaburam ke jong ula mi ipat kan ma ujisu ubangi nginget ujisu ubangi ngi syakri umde ujisu ubalayap bo lapot halum jing tap henry ula mi ipat na ka jing yap kum uta uba im hagabor bat hagaburam ke jong ula mi ipat dan bala ban khang ye jing mi ipat ke jogi sipai ke lai ker saudong ye kata ke jing tap ye kata ke jing khang henry habu trai mi ipat ke kelon dot kram hamadan hagabor ke jong blai hagabor ke jing pen slek ke jong mensi maka kata ke buram ke bakrau do kata maka kwa banong ye fi kidon kini ki jing ke baker saudong ye fi menta henry habu trai pen mi ipat ye kini ki jing ken shu kelon be kram ken shu kelon be hamadan kram ram namar kata ka buram ka bau blain pen pau ke jing ke jong fi fini bom dan mano bala ban yeng shopat ban yele persya fi hagata ke jing teng shan ka buram ke jong blai haga jing ke jong fi tak daw ka banong fi ke ne gasngi fi dan jing pai shu jisu fi dan jing pai shu ba dei tang mo uban pen pau ya kata ka buram ka bakat ka buram ka bakhia hado kata ka bayai ne bat ka balong bam jikot ka banong fi ka jingyap kam dai ka solution wat nom di bi le wat nom sdin phasi wat nom le ka nong na bukul mar ban kan thi na jorang jingkieng ne ban pen yap le de ka bakum no ka ta kam dai ka juba ka abong fi yaisha fi mat jing yaisha kan ni ke jing ka batang shibet kan sakot ko ong fi nom ne ka don ka expiry date hap ya ka por kan sakot maru blai un yele yauta ubiyale fi ublai un play kalenti haba pi sngo bagi jing khang barok la khang lot wong along kalenti bagi jing khang renong ki bala khang am pi sngo pi mla chu man pan pat man play kita utrai wong peluat jin ni kata wong ya shwa jong pi bagi kharam baro jong jing im jo fikin madan lot baro alon kita ki ding jing khang nar ki ba khang ru ita ki jing khang kita kin ki dia lot baro ong trai la fi play kita fi la ban shem na wizaya sabusan kat khat ka ba na smu it plan ka khat badeng ta kwa banong ifi ha fi dan apne ki jin jar utrai dan rangkat bat pi ha trau la fi ya lam ba ki ong along lem bat pi dan ba ki wa ki nam talab ya fi ya ki sngo ba ke jing tenjo ke jong pi la ne ka ta ki jing ka long ka ding ya lam ba ka ding fi nam ing lem ne ki ta ki thli ding ki nam la ban jli ha ya fi ni be ka boram ke jong blai ya ka bo blai sle ke jing im fi trau wat do men sim wat nom no liao ka ta ka do not ke jong fi wat nom pai shani na shatai rei pai shu blai kane ga por ba pinyo amat ya ka kamba na kwa ban dwai nam ta jong phi ga por ka manta la ga da yu khon jong phi na utanga jong phi na ka kam jong phi na la ga da ka ko ka khya jong phi na family problems na ga ba kom no ti problem fi da na ka crisis fi na ga jinge jong ga jinge ga phi ka kwa ban ong phi kane ga jinge ga ba tang shibet ka ba sting ru ha khamat jong blai ini dwai nget ha ga por try le ki kamba ini up ye ka por ga jong blai bo try un le ki kamba anta jong fi ini dwai try ngadwai ko kuna daga man sim ka ba snok ya nga so sen ai ro try ni ki khon ki jame ki ba bon na preng jong ki dan ha ki ching e bon na preng jong ki dan ha ki jing le bon na preng jong ki ko try ki dan ko kon ra try ha ka kot lat jo ka jing em try me sngo sen ai ko try ni ki khon ki jong me mangatip ba me don rangkat bat ki ko nga kwa nong fi ka ni ka sngi bu try don rangkat bat phi wala fi mi ida ka khamat bagan jado an re utrai don rangkat bat phi wisen ai polat ye phi balada phi de banget nam pat nget ya urun re kan ma bu trai wi polat ye phi bom dan kum ni blai bala ban sngo tho ye ka jingket ge jong phi mdan de wei pa blai bala ban it ye phi kum bu ye ju jisu ye phi bo ne jisu dan ha jan jong phi bat un sepen pau ya ka buram ka ba kraw e la da phi pediang phi nget aga ni ka sngi wong along manga unong erap ubahajan e jong phi hoi kwa ban ong fi dei tang ma u bala ban le ita ka kamba phini i ka kamba phini i ka kam ka jing trai ka jong trai ka ji em ka jong fi kata ka jing jar pi mat man ta ka jing jar pi lang ba ka lo ka sting palat ban yu jor ba kata ka ban sawan namar trai lo dap kran ni kata ka ban sawan ka khia palat ka buram ka khia palat pangadwai nga kar khu ye fi ap ye ka por ka jong trai ap penrit el de khamat ki ti ba kraw bor jong blai pen kraw ye fi blai kan tiu fi ka ya ba bet ka jong fin salong ki ba bit ka ba biang ki ba kot ki ba khia ki ba sok ki ba kman ka por kan sawan marka bible ka kran ni kata bagadan ka por ki aka baro menta fin jinjar fin sa sok menta fi pang fi khia la fi dan apa dengan jing kerdo kan sapoi ka por bo blame spen pa ho ipi fidan apa dengan jing long marway kan sapoi ka por ka ba fin snow ya kata ka jing tengen na ka jing em ga jong fi
try un pen kala khong pong lot ki jing yam ke jong phi she ke jing ke jing susi jong phi she ke jing kemen ke jing jau umat ke she ke jing shat u ble un pen kala jisu la ongan pen kala dwai kar khui fi what you do man siem what you do man siem ngat tep u ble un sop span ke do not ke bapai ke jong phi un ya ki umat ke jong phi ngat try man kar khui ni ke kon ke jong me try man ai bor ki ko try man pelat ki ne ke jing te jing khom baro pelat ko try kila thai kila ngia tang tang kim la sha shu te tryท่านกันในจริงอย่ารับมาตรายจีสุงด้วยนักการที่คนจะมาถึงจีสุงด้วยอาเมนอาเมนฮาเลลูยาตอนนั้นก็คุยฟีมาแล้วด้วยไงพินเซีกับบุรมกับบุเบลส์เป็นป่าวกันจริงมันจะฟีกับบักขี้อาชิชากับตากับบุรมบัดอันดาลาวันกับตากับปอร์มฟินมละมันโดนกันโนกจริงขมันกับมันเสียงก็จะฟีตากับดาวอัพลงไปกับตากับปอร์ขมิลันตีกับเบลส์เลยอีกคำว่าคุณเบลส์ชิบอนเงินใส่เสียงปันตอนนั้นก็คุยฟีเบลส์ตากับบุรมจิ๋วอาเมน